Ka IDF ka don ka history la slemha ban kentaj baka don kti haki jing penyap ya ki rupai ba ka jing kala jong ka jing tho jong ki sipai Israel siapang ka jing penyap ya ki khatsan ngut ki nong sumar bat ki nong tre jong ka tenat ya dari pajba na Palestine ka dei ka penta jong ka rukom ka balatip ha haki mukaduma ki ba paunam ki baya dei bat ka jing penyap ya ki rupai ba bonsin ha ka baningkong ka IDF ka kentaj baka don kti teng haki jingja belajar Gaza ka IDF ka ajing mod ba uwei na ki roket jong ka Hamas hi ulah hab lengkhot ka bala penlong ya ki beruban yap bat lada om de kumta ka la ru ban kenno baki to ki bala siapan yap ki de ki nong shun jungi lane de ki Hamas ki bala thombor ya ki paiba ki baluloi halor ka jingja jong ki nong sumar jong ka Gaza kadai tang ka jingja ka bakhadu ha ka baka Israel kala penkela ya ka jingtho jong ka siapang ka jingpen ya briu ka bapaunam ka jingsya penyap jong ka nong tho kubor bapaunam jong ka Palestine bat Amerika ka Shriren Abu Akli ka batre hakatnat Al Jazeera tat ba kadang tho kubor halor ka jingyaki ha West Bank hausnam arjar arpuar kala yoi ya kaju ka jingkela jong ki jingpatai ha ka basdang menteri rang badu jong ka Israel ha kata kapor Naftali Bennett ula ajingmud baka akli kala bandai bala syapnya ha ka ding jong ka Palestine hadin cisngi ka sorkar kala penmi ya ka jingpen bena ha ka ba kala penram ya ki jingkeno ka bakerki bawai nak sipai jongka udon syadin jongka jingpen yap kum ka jingkeno bai yalam bakala pat bom don jingket kli nang ta hapo ka jingpen bor nakin nong sakhi ka IDF kalakam bakala syasiat hau sipai Israel da ka ba ong ha kata kapor bakam de ka thong Henry kala syasiat da ka ba sujar khan haba ki sipai kimi bantu kelar ya ka jingethu jongki sipai Israel ka history ka peni baka IDF nangta ka penkela ya ka jingitu khana jongka ban ajing mod baki jingja kimde ki jingmi na ki hukum sipai nekimat bayade bat ka rukom trikam Henry ka de ka jing bakala ne ka ba dunam ha ka jinglong pop jong uwei pa uwei Henry om jong ka seng habayade bat ki nong sumar bala siap peniap ha ka arpolai trik umat ka jing batai ban ningkong jong ka IDF namar balalap yaki medyap ha ka jing tapaj ba kalong baki kali jong ki kilayat syakmat da ka basubai syaki sipai IDF khlem ki jing syai ne dak kerke hublai sibon